Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Khapngiah ki jaka theh umphniang ha nongbah Shillong ba shlei da ki kali kiba ïeng lain ban ïoh pyndap umphniang hadien ka jingbyrngem ki nongbylla na Assam kiba ñiah ïa ka kali kit umphniang ban sangeh ban pynpoi umphniang sha Meghalaya. Halor ka jingkynnoh ba ki nongbud bad ki nongñiah kali kit umphniang ki la shah pyndik ha ki pulit Meghalaya kiba la bteng ban khynra ïa ki kali kit umphniang bad la pynkit da ki trok kit umphniang bad ka don ka jingkhleh ïa ki umphniang ha ki jaka bapher bapher. Shuh shuh la sakhi ba katto katne tylli ki jaka theh umphniang ki la dap da ki kali bad da ki arshaka, namar ba ki briew ki tieng ïoh kam poi umphniang shuh sha Meghalaya. Bad kane ka la pynlong ïa ki briew ba ki khuslai bad ka la wanrah ïa ka jingdheng kali ha kylleng ka bynta jong ka nongbah Shillong.